Ka khubor ban pene ya ka jingkhut ka sor Jowai bat ban am ekiwei hindre ban sedang naladi. Kala long ka phang ka bakring bha ya ka jingmut jong ki pai ba lingba ka wei ni ki khatlai tri ki ran ki balapan I pai ba hapung aitnar ha ka sngi penkut jong ka le nyam Behdienkhlam ha ka sngi palai. Ka rot jong ka dor bar shnong syang er kala pen pau ba om de ka jingbom dan ka jingthu ni ka jingbom biang ka jing penyan ka ba penjabo ya ka sar hindre de ki jabo ki bangi hi penbun man ka sngi. Kala kin turu ki pai ba bakin am ki wei ban pen kala ya ka sar hindre ba ka jingkit klik pai ba bat ka jingkhut ka sedang na wei pa wei. Da ki hajar ngot ki pai ba bat ki nong wan jungok kai na kaleng ge jela bat sabar jela kila tuot chakapung aitnar ban saki ka sngi penkut jong ka Behdienkhlam ka wei na kile niam ten rai ba kraw tam jong ka jat ri benar la du men stam la pendap kile niam kenting knong bam tingkong bat chok thandai kat ba ha ka por no phai sngi la pendap ya ka ngu kadam ha ka siem aitnar bat lawan ra ya ka knong blai chakapung kentang. Kapung aitnar keladap da ka jingrisa jongki bom buri bat bikur kat bagi kemai raj bat ki knong raj la pendap iki rukom le nyam kat kum ka duster ka jingwan ra iki khatlai tli ki rat da ki shnong bat ki seng ba pher kala long ru ka wei ni ki benta ba kring bhai ka jingmut jongki pai ba nalor ka rot jong ka dor bar shnong syang er kala pen sngo ya ka khubor ban penne ya ka jingkhut ka sor Jowai da ka ba ong baka jingkit kli ban sumari ka maryang ka sedang na wei pa wei kat ba ka sen tylli lang nyam tre la that labo kala kin tui ki samla ban kyar na ka jingdi kyan bat ka yaw masyang kala pen sha jingmut halor ka jingim ka bakoi pa kya lingba ka jingri bhai ka men ka jingmut bat ka mynsiem hadien balapen I pai ba ki rot balapen hyar ya ka knong blai lapun long ye ka jingele kai dat lawakor hapadeng ka kinhun ulang do na penthor wa bat ka kinhun usangot paswen na penthor nen ha ka jingele kai ka bane pra minute 100 second ka kinhun ulang do kala jom ka bakat kum ka jinget ten rai ka de ka dak ka rep ka ryang kan kham si so ha penthor wa ha unius nan ha ka ni ka sngi lasa kiru ya ka jingwan ya shimbanta jong shibun ki kinram kilendan bakin thop ya umintri rangba ka jela Assam u Himanta Biswa Sarma u sumbut mintri rangba ka Meghalaya u Sngabalang Dhar u Chief Executive Member ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC u Dr. Tuliram Ronghang ki mintri sarkar jela ki MDC ka JHDC ki officer sarkar bat ki wei pat ki riurang ba ringkat ki hajar ngot ki pat ba bat ki nongwan jungok kai ki balawan ban saki ya ka sngi penkut jong kale nyam Behdienkhlam This is first time I have come to see Behdienkhlam festival. I am very happy that this is a spirit of oneness. Everybody is participating in this festival. I wish everybody a very happy life, very happy festival, and really I am touched whatever I have seen for the first time. I have not seen this kind of festival in my life so far. I am really feeling blessed that I have been able to see this kind of festival. I wish everybody once again my gratitude for inviting me. Thank you so much. Syllad Presiden Mynsiem yang mandi direkrut dunia ia kemudian bertempat di program yang benar Jowai udah oke berarti yang hari orang dikai kemang mynsiem jatuh tinggi ya itu biasa
protect us from people who look like kecuali mereka bukan yang berselalu egnal. Dokter sempati lakukan yang berselalu egnal hadir mereka yang cakap egnal ke penkamatan yang terbengkelam dokter yang cakap egnal. At the present time, we can see the balloon in London along with the elders with a mark on their face and small bamboo tools in the hand come forth from the London residents, carry on their shoulder the sacred work that Behdienkhlam on the open door to the Edna pool. At this very moment, they all assemble together and started offering the innovations to Uttarakhand and then later start whipping the water at the Edna pool. Now they are advancing towards the middle of the Edna pool to break apart the Behdienkhlam.
Your feet is going.
Yang kenyam yang hukum, wong pengkhen yang senang pengkhen yang benai. Yang yoi đây che, yang yoi đây kia, yang yoi đây man ki, yang yoi đây man kan, yang yoi đây stan, yang yoi đây tip, yang dikena, yang gantung, yang kerja, yang peran, yang gucon, yang gudusman, yang kerja, yang peran, yang ketego pamtim, pamtam, yang kupuri, yang kerja, yang peran, yang gucon, yang gudusman. Yang kerja, yang peran, yang umur kini bahawa ngam, yang usaha, yang usung, yang kekenyang, yang keput, yang kenyang reksi, yang kenyang tebai, yang pria beli, yang pria berciau, yang selat beli, telan teri, yang kerja, yang peran, cawa set, cawa so kesini, yang yoi dah cai